Ka Frank Motors menta ka sngi kala pelat Paidbah ya ka Tata Siera ba Thymmai ka badai ka jingwan pat jong ka icon barim ka bala I de ki Paidbah la palat lai post nem. Hakani ka sngi pelat Paidbah la dan lang u Ashish Ranjan, Chief Manager State Bank of India, la jumkra branch kum ukong san, u Siddhartha Sharma, Regional Sales Manager Tata Motors Northeast Region, ba indan lang pasa bat kong ivarika lingdo try ka Frank Motors nang ta ke blasha khot sngo bha bat kinong tray jong ka Frank Motors hakani ka Tata Siera ba Thymmai lawanra da ki design bakham itenat ka technology ka pawan bat ka por ba menta bat ka don ye ki kor ki bor ki bakham khlan labo ye ka Siera 2.0 haka kerdan ba Thymmai haka yo ki premium mid SUV kani ka kali ka long ka basngan ka bahe bat ka bapura bat lala ban pendan kam ya ka na ka benta ka jingan jingai ka Siera kala yo ru ya ka red dot design award ka bapan scam la ka jinglong kerpang jongka ya ka Siera 2.0 lala ban book bat ban yo I Paidbah ha ka showroom jo ka Frank Motors ka badon hanong Thymmai maulai jowai banong po kador jong ka ni ka kali ka sedang adu khatway point sapu khandai lak tengka. All guys with cameras, this is the day we're waiting for. Make your shot worth it. So this is the legend. Tata Siera for you guys. Start. Shillong. Yeah, it's in parking mode, you can do it. Gear. Skill kan.